Kani kadai ke Patisi TV. Bat pidang pet ya ka kubor baman kasngi belawan rasyapi da ka rupa. Bapentingin bat penbha. Kawai ni kiseng kentai ha kisnong maulai nong lom kabala tep kerteng kum kaseng balang ki kentai henne kasngi ka katsau terik mentau nai weng arja katpra kala lum lang ki kena jong kisnong maulai nong lom kum si benta ban rakhe ya kasngi lekmen ki kena ya kabala rakhe ru ha kaleng kari India borakoi kabade ru kasngi kha jong menteri rang bado baningkong jong kari India Upandet Jawaharlal Nehru Hakani kasngi lai don langru ka Deputy Director jong katna Social Welfare ikong Sandra ranga ibalalong ka kongsan hakani kijing rakhe ringkat ke jinan lang kinong sensar snong jong ka snong maulai nong lom bat ki khot jong kani ka seng bhalang ki kenthai lapan bernya ki habren de kijing ruai ba kijing shat bat kijing sneng jing kraw na ikong Sandra ranga bat na kinong ilam jong ka seng bhalang ki kenthai ni hakani ki jaka hakani mentang ni don ki khon jungi kat ni ladam dan ki kmi ki pa ngin nom dan khna hang ni ke ai ka bang kwa manong hang ni ka long ki habret ki day haka jing pet jing sumar jungi ki kme ki pa ki kemen ki sumha ki yo ka bam ki lek school kai baro ka long haka jing penya jungi ki kme ki pa te nak ka daw ka ai ka bang kwa ban kan hang ni ka por ka long ka rol jong pi ki kme ki pa kum ka snong kum ka long yen ka ai ka kamram ba phi pat ki kme ki pa phi dei ben le na man ta man tai ya kalau wai jung kini ki heb berat jungi kumba kani kesni la pensu tho la pensyai de kirang ba na syakmat balai ba observe ni children's day henry la dang ni ki me ki pa ki long yeng long san jungi nimla ban sai ki khon ki batip sni ki batip breu ki batip blai ki ba kongo kalong le no ai ki jing penan rom jungi ya kini sni tinang ta daw Ngasno don kam ban ongi piki kme ki pa ngiem ha ka perthei ka ba wat ong ba ki khlung ki khina ki dei tang ki khina henry ki ka jing long jong ka perthei ka jing ya step jong ka por ka jing mi ki ni ki technologies ki ba bonjai ngani to ya pi udon we khlung ha po ka family jonga arsnem ula operate ya ka mobile uyule itu ki game ba ya siat dan ngon ong yipi ni em haka perthei ka bangi hap long pikir kum ki kmi ki pa namar ni tang bakla ban yalam ye ki khon nayin ni ye ki ka haki sau kenro jong ki yen tang ni yen shabat ngim tep shu ye ki khon henry hot ki let ki school ha school ki don ki nong hi kai ken mau ka jaka ka baseng nong rem ye ki khon ka de ki yin jonga ba jong pi na ka ka daw nga kentu ye pi ki kmi ki pa ki khon samla ba philong ki ba fikir bha ha ki ni ki sni ki ba menta ba kum ki kmi ki paru ni de ban nang ken kum no bangin pnya ye la ki jong ki khon na mar teng teng ni tho ye pi ni she ye ken do bon bha ki problems ki bangi trei ha office ling ba jong ka State Child Protection Society ki bawan hak shusha set hagi home juni ke leng saudong on dalam yard investigation and the yard ki kam ki bangi pek benya ye ki case kadaw kalong nayen nangi ki kme ki pa phi don ki kme ki pa ki baongi ye ki khon ni penbiang ni ai ka bam ki di ke jan tu kop ka babiang na dong shidong ngan ong ye phi don nangi ki kme ki pa klem sngow tho klem ke jing sngow tho pi mai ye ki khon pi pindan kam de ki tien ba klem kor ha ga jing long priu ni long ki batlot nrei ki chisien ba ka tien ka ba khor ka mi na ka shintol jung ki kme ki pa ha bangi mai ye ki heberet ka to ka ne bat ka to hi kan ya lam ye ki khon jungi namar ni ki bri ha bangi million lamlan ha ba melen kemau kan yai buat tersitar bat don nim ong 100 shispa na shispa baki khon ki bat kimban henry ki don ki ba ka to ka jingkren klem sul tho jungi ki pa ki kme ki pa ka jing mai ki heberet kan ya lam she babon ki jing kat kon ki evidence ki bangi don hapo office ti lesing a shimi ki ka kabu ho heberet what's no way na krandi mai pa jong pi beken sno tho kumno hagni ki sni be ban long ki ba pikir bha haka ban
san penhe ya pigi habret na kata kedau ya pigi habret pada ni ke por ngadang tang khniat kan numbat ke por nama kalau ya pig ke khiat ke beneng ke sulong tang ke wei ke balong barok mene ningkong ie bat burom ya imei ipa jong pi mano ba ie imei ipa harakti Kisah saja ni kami mai pajang kami pi. Very good. Kita betul sih. Nih, tening kong pidi belong kiba bat syaptian ye imei ipa. Buram ko ongu ke be imei ipa ong ye pi benle. Mo. Bat kabaar pada kelong tien buram ya ublay. Ublay ulong ubab. Telong mengikat ni kumbang ilong minta. Long ki basmat ban lek shaki jeseng long ki basmat ban keren ya ki tien ki babha wat ju ya dom bat ki parlok wat ju mai haba ki parlok ju pi ki pendom ya pi sibu askol mo teng dan wan ken roi bele he ndeng lada wai pi sibo pin ailam sibo pile aguno si pulet askul tu mdor let hai mes jumpi ke ya tu ko ong mes utau wan bok yang henrei kum ki heberet ki batipski ki bako ngosneng wat jule keliang ma jakaban ailam shibok let shi mes wut ya tu ti insele imes ke ya ka badam kam ma dan le ai ma bisa shibok urun ai bi pi shibok Dai nak mut play kesna. Andai ada pilih je tu imes, bau le kumta kan wan ra ka jing bhai pi bar khoi pinum dan nam shon ban pinum le shon parlok haskol pinum ni isi dai pinie iwe mo hapo skol but haba pilih chi skol da jing snu tanap kamut kajabin jong piru kapro.
is our God. Oh, we'll see how great is our God. You stick out of the crowd, baby, it's a no-brainer. It ain't the hard to choose. Him or me, be for real, baby, it's a no-brainer. You got your mind loose. Go hard and watch the sunrise. One night it change your whole life. Pop top, drop top, baby, it's a no-brainer. Put 'em up if you with me, yeah, yeah, yeah. In the middle, put 'em high, put 'em Mama told you don't talk to strangers, but when you whining and come, you can't explain it. What you been waiting on this whole time? I blow the brains out of your mind, and I ain't talking about physically, I'm talking about mentally. She look like she nasty. She look like she classy. She look at her dancing. She I took her to the mansion. We stick out of the crowd, baby, it's a no-brainer. It ain't the hard to choose. Him or me, be for real, baby, it's a no-brainer. You got your mind loose. Go hard and watch the sunrise. One night it change your whole life. Pop top, drop top, baby, it's a no-brainer. Put 'em up if you with me, yeah, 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 yeah. In the middle, put 'em high, put 'em high, Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama sin pijama, sin pijama. Voy a contarle mi secreto a tu almohada. Mientras tanto hagamos videollamada. Me manda fotos contigo mostrando todo todito. Cuando llegue de para estamos en la cama. Baby, hoy no vamos a dormir. No. Baby, hoy no vamos a dormir. Yo no traje pijama porque no me dio la gana. Baby, hoy no vamos a dormir. Baby, hoy no vamos a dormir. No. Baby, hoy no vamos a dormir. Yo no traje pijama porque no me dio la gana. Baby, hoy no vamos a dormir. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama sin pijama, sin pijama. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama sin pijama, sin pijama. Si no hay teatro de drama, enciéndeme la llama. Como yo vine al mundo, ese es mi mejor pijama. Hoy esto que de queda será tuyo hasta la mañana. La pasamos romántica, sin piloto automático. Botamos del manual, estamos viajando en canave. Siempre he sido una dama, pero soy una perra en la cama. Así que dale pom, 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 pom. Ponle carne a mi sazón, son. Choca todo eso con mi bom, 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 bom. Perdemos el control para ganarlo. I'm a motherfucker gentleman.